Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Wat la katem riboy, haduk menta kampat don, wat tang iweru ibangan, haka jingpang klam COVID-19. Hadin meladap banle ikitas, henry nakaliang MLE kanong po konstituensi wa Miral Bonds ulah shim kia ban lumi ki doktor, bat ikinong tre jong nat kakwait kakya, ha Umdan Primary Health Center. Komisi bentaman penkrel pa haswa bakani ke jingpang kan one shop bakani ke district hakani ke jingelang ladan rengkat ru dau MDC jong kanong po konstituensi uba balaje rani uba pelelat tiuso bat kiwe kiri orang ba bat kinoi lam shnong kathan Umdan rengkat bagi doktor bat kinong tre jong Umdan PHC nak benta ban emerging mod ban penkrel pa wat haki jakabu ya kinopang kenang baladadan manu bangat hakani ke jingpang Kariboy district kalalong lupa ke belakre kani ke jinglum lang ya kinong yalam shnong ringkat ba kinong mikmat kanong po kalalong ba saiso hadin bana kaliang jugirang ba shnong gila pen kre lupa ru wat pat ai gijaka ban hap ban le ki quarantine lani isolation na ka benta kinong shnong kiba suba ba kingat ha ka jingpang COVID-19 namar kumbalong menta ka PHC ke badan ha ka shnong Umdan kadang long ka ba khapnya bat ka ba ajing sumaru ikiwei pat kinong pang ki badan da kiwei pat ki jingpang nakaliang job MLE kanong po akini singura samru yaki personal protection equipment PPE syaki doktre jong akot kakya gumba life tuli ha Umdan PHC bat life tuli ha marngar PHC hakabala IT haki medical officer bakin penkre banyadai ledie nakani ke jingpang Nila yolat ban lijgo ya ki light li ke sumar ke beketuk ya kanong po civil hospital ya kamarngar PHC bat ya ke Umdan PHC kajing tu kolong ban ya kendu ya ki nong yalam ki doktor nadu di MNHO ki medical officer in charge jong kini ki hospital ha ka ba nginla ban sutu ya ke jing penkre ya ka preparedness ke jong ki ban ya khun ya ne yang jipang COVID-19 ban ngelayo ban ya sutu jing mut ban ya keren bat ki ha ka ba ngelayo snow ya ki jing penkre jong ki balong very positive nilong impress ban ni sung kemen sung tenat ban ni bagi nong tre jong health department ki balong ki sipai ki ba khmat ne ke bia khun ki la pen kre ba bat bana kaliang ga jungi kum ki nong mi khmat ru ni support kat bala naga liang ga jungi ru bat akan ne ka por ngilayo ru ban ye kren bat ki ha ka bade bagi jing pen kre bala da ki don kumno ki suspected case ha ki ni khamtam ha ka Umdan PHC bat ka marngar PHC ilayo ban keren iki ban identify ya kino ki caka ki school lane ki indoor bar lane kino kanang bikin lawan pendon kami ki kumbi quarantine center lane ki isolation bed pen lawan bu hang tu kanang bakan nembu jeng ya ki we de kinong pang ki general patient ha ki hospital repair ka civil hospital nong po ki la long prepare kidang pen kre ya ki isolation bed hang tu bat bahamar ngar PHC bat Umdan PHC ngidang yele ban keren mentah bat TC bat video ya gitu bijaka di ada pen identify bakan don ngajing trelang bahajan bat ki hospital authority kenang bakan nembu jing balada kinwan ki positive cases lani kini suspected cases kenang ba ki department jongi kinlong ki bala kre bat ni sngoban ai borom ya ka health department ya sorkar jela kila persyang kat kabala ban pen kre ban pen biang ya kani bat kabar kalong banaka liang ka jong akum nong nikmat hagi sedang lang kini ki orang ba nilai olat ban IT ya ki PPE personal protection equipment na ka bantai kini ki frontline worker kinong tre jong health department ka pakentup life totally ya ka Umdan PHC bat life totally ya ka marngar PHC ni ki PPE nilai ban IT ki mentakas ni kumsi benta ban yarap ki kane ka jing penlut konsep kamdei naga scheme na kano dari gede ka ba penlut naga liang jonga simet naga tulok ko jonga akan show kat bala naga ta ban thiet ya gini di jong kam ban ni sutu naga scheme ka ba ka sarkar kal ai ni ngila thiet eu khau ban penbiang di snong ba per kat ka bala la sisa kadang dunahi tang mangilai le kat bala ban yarap nala de ru ha ka bedi ba khau teng sngo ba ha ka ba ni yarap igini ki snong di thau ki long ying ki baduk ni sngo beri ban yarap ya kini ki sipai ki ba khmat ki long tre jong ka health department ki jong ni bakin don ya kini ki safety measure kuman kindon ki PPE haki dekat ke banang la anak kaliang jonga ngarap ikitul melade ban pensngo fi kini artili PNC kum kalat jing yarap nang ba ki ni ki long tre ki jong ni hakmat do
kin long kiba la long kiba ya dai la de kum la galyang jong ka safety ne short kita gede ki banta ki bang iwan ha kan ka sngi ban ni scam ban ni kentu mesim ni kan ka lat lang ba ki printed bat ki electronic media ha kan ka sngi ban kentu ki nong song snong ba de ban panik de ban rit man sim de ban ting ring de ban ya khun da ka jing start ba ka jing shampang ngim de ban ngek than ni ki khobor ha ki social media ki don ki khobor ki ba shisha ki don ki khobor ki ba thok to ki fake news ngim de ban ngek than ni ki ne de de ban pan shisha ba ban ba ka ba kongsan ka long bangin bot renti ya ki jing batai jong ka health department kum ki nong chong chnong na do ka ba tap ki mas ki ka suntur ba ka khut ki jong ni sang ta ka ban thet ila jong ki na ka por sa ka por bat ban kiar na ki jing alang paj ba ki jing lumbriu bat ba kidang dan sibun ki jing batai ki ba sarkar ka batai na ka por sa ka por ku paj ba na chong chnong ni kerpat ba ten bot renti ki ne ba ngi scam ba kum ki nong yalam chnong ro kirang ba chnong ki sket tri chnong ki estim committee ki wal ai ki jing trilang ni da kerpat e ki ro pinang ai ki jing trilang na ka por sa ka por ba ngi simro ni ka bu ban ai khule ya ki tu ki seng bahalang ki seng nyam ki seng balang ki riu simet ki balami sakhamat ban no senyang na ka banta ki waduk ki kerdu ngada apil ru ye kiwi ru ki ba don galat ha chnong ki thau jong phi so ba ban isno ki tilang bagi no me khmi elti than e tang nak sarkar banio tang ni no khmi khmat banio den re ngini ka ni ka thma ka bangin hab bani khun rengkat ki ba don galat ki da ka pa do phin so ba ban kler lem gi jingaram na ka banta ki tu ki ba don kam gi jingarap ha ka ni ka por ai kuble ye phi baro arnot to blin lang kar khu ye phi ya ka jing trai jong phi pinang ya chakmat bat kum juru ngi ai kuble ye baro kirang ba di dan lang sandran lang bat phi ne ka si ngi tip ka long ka de ka por jong ka jing e bat ka kam ka bakia ka phi pin ha ban kit ya baro kini ki area ki ba phi de pek ni kerpat bat ni ai ngu ro ka phin lang yai la ban tener ki jong phi nang ne chakmat bat haki babun ki hukum dan ki para beri ki jangi badan ha kadang ki jing duk jing stom mat tunjuk ro yang ni kita tray nak benta ka jong tau pat ba